ka shongkha khna lane child marriage bagi khoda ktin English kat kum ki an ki kanon jong ka balang Catholic kata the canon of the Catholic Church number iway not pralai ka ong ba ka balang Catholic ka itu ya ka shongkha shongman ha ka balang Catholic lane ya ka yeng ka sam tang lada ushen rang ula don kan rius nem ula tam kan rius nem sejrong bar ka ken thei ru kala tam kha saus nem sejrong balada ushen rang ba ka ken thei ki dunaya kene ken mau baka balang kam itu ya kene ka shongkha shongman lane kam itu ya kene ka yeng kesam bat ka balang kam pensitom ya uno lane ya kano kuno ki ba penken ya kene ki an ki kendan namar bakat kum ka chingi ka jong ka balang ka ong ba ya ubriu lane gabriel ha ka bay de baka liang ka chinget ka de ban mi da ka mon sobha om dak ba penbor ya no andre po kari India jingi pan kidon da kumwe ken mau bakari India jingi ka pensilun ka penmi ya ka an ba kat kum ka amendment aljaran riu ha ka section ka ba khandai kata ka penmi ba ka shongkha shongman ya ki nong India kede ban long arpui snam chajrong ya ushen rang bat khat pras nam chajrong ya ka ken thei balada ki pen khenya kani ken mau mano la ban ai ka case persha ki ba pen khenya kani balada mano ki ba pen khenya kani ushen rang u ham ban shong ha po ka koidi lane ha po jail arsnam bat ki haban siuru ya ka kuna ka basilak tengka lane kat kum ka jing pha na ka bor jong ka an ken mau bakadon ka jing ma yangi lada ngi shong kha khna ngi shong kha duna ya kene kat khat prasnam ya ki ken thei lane ar phuisnam ya ushen rang bat le se ushen rang ula bantam ya ka ar phuisnam henre lada ushim pat ya ka ken thei ka ba duna khat prasnam kum kat nga jong u ka jing pensitom kan ya ja ushen rang ba wa ban shong hajil ba wa ban siu ya kata ka kuna bale sila da na ying nasam ki pen shulur ya ki kun ki ti jong ki ban shong kha khna duna ya ken kasnam bala bu opo kari India ken mau ba ya ki bahaya nasam ru ki don kam ban shong opo jil ba ban siu ya keju kan ka kuna ken mau ba kari India jingi kam pen shulur ya ki khna ya ki samla ban shong kha khna namar ba ka don ka jingma ka ba krau henre hakum ken ka khapat kadon ka jingkli ya nongin ko ngu ya ka an jong ka balang lane ya ka an jong kari India ken mau ba kari India apa pen Kenya ka an jong kam kaburu ya ka jing pen sitom kata ban syong hajil lane ban siu ya ki kuna henre ka balang pat kambu ya ka jing pen sitom pat ka balang ka an jong ka balang ka dei sya ka perthai barok ko we henre ka an jong kari India pat ka dei tang ha pori India pat ka bakong sani ka long ba ka balang kaburu ya ki bishop ban pej halor kene ka khep ki bishop kila ban hikai ya ki pai ringai jongki ya ki pai ringai jong ka diocese jongki kat kum ka jinglong jong ka jella lane jong kari jongki bat hari India ki bishop ru ki hikai ya ki pai Kristan ya ki samla jong kari baki dei ban shem ya ka shongkha shongman khat pras nem ki kentei bat arpois nem ki shenrang bat hapo ya kata ken mau ba ki bishop hapo ri India kimsha ban shem ya kata ka sakramen jong ka jing kentiu kurim lese ngila ban ong bangim ko ngu ya ke an jong ka balang re ka balang kam ong ba ubriu ba dalam kan rius ne budon kam ban shem ya ka jing shong kha shong man lane ka kenthei ke bala don khat saus nem ka don kam ban shem em lada ngila ban shem ban bot ya kene ka an kumba penya kari India kalong ka ba pha engi namar ka balang ru ka pen slur engi bangin shem ya ka sakramen jong ka shong kha shong man tang on dang ila sngo thu pha ya ka shong kha shong man lane ya ka long yeng long sam de na kene ka daw kum kik me kik pa tungin hikaya la ki khun kik ti ba kim dei ban shem ya ka shong kha shong man ha ka kerdan ha ka kerta ka badang khna namar ka don ka jingma ka bakrau om tang ha kari India re ka don ka jingma ka bakrau ru wat ha ka lawe ki jong ki khun kik ti jong pi ken mau ba ki khun kik ti jong pi ki dei ki lawe jong kari India ki dei ki lawe jong ka balang bat ki don kam ban snow thu ha ha ka baya dei bat ka shong kha shong man ban yo ya ka long ying long sam ka ba ha ya ki khun ki ti ki ba ha bat ya ka lawe ka ba ha ken mau ba bang ni ko ngu ya ka an jong kari India ha ka ne ka khep kam don kano ka jing pen khen ya ka an jong ka balang henre la selada kari ka penmi ya ki an ki ba dei persya ya ka balang ki ba long persya ya ka balang ki ba penhiar dor lane pendek ran ya ka balang ni hap ban kentaj ya kita henre ha ka baya dei ka ne ka shong kha shong man pan kari India ru ka penmi ya ka an ka baya long ka chu pat ki an jong ka balang ba dei na kene ka daw ya kinong India la kentu
ban shim ya ka sakramen jong ka jing shong kha shong man kat pras nem se drong ki ken thei bat ar pois nem ya ki shen rang bar ka taru ka de ki jing tu na ka balang Catholic ya man la away pa away usamla lene ka samla ki ba thmu ban te ya ka lo ying lo sam lane ban shim ya ka sakramen jong ka shong kha shong man